Kawai nag-start ng page but nang itu lupa kabla itu lupa tikna ya kasi bau Joe Biden ukut no ya jingalap election biang jong umenta. Kala itu lupa ru ba mano balong presiden manwan jong kari Amerika. Ka Amy Trip kala ong bakat kum ki klur presiden banwan jong kari Amerika ula pandai Donald Trump. Kumbala pauru ha ka kubor jong ka New York Post. Kala ong bau Donald Trump undang yo amat ya jingjob ka bakrau ha ka kam jong u. Kali ka start pik banyak panang itu lupa ka Amy Trip kalau orang bawa presiden barim ula bandan haki wepat ki jingjia ki bas ngau tenat banwan. Haba perkat bawa long lupa ka thong juga jing persyang penjak breu menta u benai. U Uranus udan haka pedeng-pedeng jong u ka bapen i ya ka jing bamla matip lupa berkekam berki thong ki jong u kalau ong. Kani kanang itu lupa basa pos nam kerta kalau pau namba namar kala itu lupa tikna lano Joe Biden ba prapois nam kerta unino ya kajing angnot jong u ban longkum u presiden kari Amerika. Lada pelong ya Joe Biden banyar syuki kan long hakapor ba pura jong u benai haga arp kendai degree. U benai usen syar ya ka sorkar bar kajing long temen ka arp kendai degree ka de kajing kut. Latho ka Amy hakarensan X haga khatwi trik u jeleu arajar arp saw. Unang penkam X ula keli ya ka sepang katarik ke patikna kala jubam arpoi tarik jeleu. Katega kenteg tu lupai ka jing ligno jong Joe Biden namar bakadei ke panai ke bapura ha katei ke por. Ka Amy Trip kala itu luparu ba ka Kamala Harris kan yakun ya ka kam presiden jong ka US House nam arjar saw. Da ka bakadeu ya ka daw kalong ba Joe Biden ulat temen pelat. Kala itu ha ka kot kubor baka sngaw baka vice president kan job jaga jing syajit namar baka dangmat jaga jingwan pai biang ngajongka ha ka saton ka ba arsin kadega por balada philabu ha ka kam nadu ka jingwan pai ningkong jong usaton ha karta ka balai posnam piyo kusnam kampun sen kadon ka jingkeu lani piyo ya ka bor laong kane kanong itu lupa susu kalaban rap bau Joe Biden ulaban mat ya ki jinge ki ba kampun ha ki por banwan u Pluto udana ka sngi jong u ula bandon kano kano gajing haka koi ka khia lane gajing hiar haka koi ka khia ka jong u ka Amy Trip kelai tu paru bau benai nailar ha US ula banlong ba berkala bandon susu kijing ya klumar saing perthai hakmat ka ba kham khong san kalong ba gajing lang jong kari democratic kan sedang haka khat khandai tarik unai tung haka juk apor ki survey badang sedap 8i ba vice president juga US ka Kamala Harris ka ba khamla ban panhap syuki ya Joe Biden kumunong yakun jong Democratic Party na kabanta ka election president ha santrik no pra ka khanglat ya jingya pher ba Donald Trump ka jingkarshan ya ka kala nangkiu ba po seng barhapring kinong the vote ki bamdei ki doli ha ka jingikun ka ba arngot ka Kamala Harris ba Donald Trump ki yakhaj hadu sob kandai hadu sob punyo persen katkum ka kai phot lum jingtep ka Wall Street Journal